kalalong sisa kasngi kabadap da kejengkemen badru kabansa chicken mau ha history na kabanta ki bor pniat jongka Eastern Ri Bhoi College ki samla pule badru ki kmi ki pa ha ka ba ka we na kejing pos new bar kejing angnut ka balaslam kala urlong no menta kasngi hadin bakani ka college kalayo ban plino ya ka ying building kaban pniar ya ki kamra pule kaban pensuk omtang ya ki bor pniat jongka college henrei khamtam eru na kabanta ki samla pule ki ba pule ha kane ka college ya kane ka ying building ka balapli menta kasngi late ya ka lengba ka special assistant scheme na ka office ka Castles Autonomous District Council ha ka jinglot ka balamang kumbash polak tengka IA lawan ban pli ya kane ka ying building jongka te ka college dauba George B Lengdo MLA ka Umroi constituency kumukongsan ha ka jinga don langru uba PNSM chairman ka KHADC uba Vincent Yanglong president ka MC ka kong Miss Tilia Dekhar kum ka principal kinoyalam ka RBSU uba Amberlight Masharing working president bad uba Everjoy Nongplu president lembar kiwe kiru pakman jongka than nalor kinong hikai baki samla puli jongka ne ka college ya ka jingalang la penyat uba Albinus Lengdo MDC Barim ka Umroi constituency ka Eastern Ri Bhoi College ka baderu ka wei na ki jaka puli ka balaseng house name Hajar lengba ka jingyo i jangai da ki kato ka nangut kiru rangba jongka than Eastern Ri Bhoi ban penyar ujali ka jingnang jingstad ha ka ne ka than khamtam ban penyo ya kalat kalenti ya ki samla ki bawan nakalong yang baduk barangli ki bamkot bor banik pule syabar lani syakiwi ki caka pule kani ka college kaderu ka caka pule ka baai ya kalat jinghikai hakaliang ka art stream bat kaderu ka college ya ka ba ka RBSU kadang ya khun ban penkiu kardano ya ka syaka college sarkar ka bapura khanang baki samla pule jongkani ka than kinyo ya ka jingmontoi ki babun hakaliang ka pule ka puthi watla kani ka caka pule jongka Eastern Ri Bhoi College kala ai shisha ya ka jingkerku ka bakrau nakabenta kikmi kikpa jong kisamla pule jong kane kathan hakaliang ban ai ya ka jingnang jingstad hakatho katar nadu kite kisnem henrei kane ka college kadang don hapneng chibun kijingduna ba ka jingsha ino ben haki bor badipet bat badang don kamru ya kijing itu ka bakarpang naka sarkar jela khanang bakane ka college kan roy kan kiu habaro kiliang kaban penbontoi pat ya kisamla pule jong kane kathan nakaliang uba George B Lengdo kum unom ikhmat jong kathan bat uba PNSM kila ai ka jingero ka bakrau ya ki bor pniat jokane ka college nadu kinong kitkam jongka governing body bat kinong hikai ki balala menteri stom ban penhe pensan bat man penroi ya ujali ka jingnang jingstad hakane ka than nadu balaseng ya ka khamtam eru halor ka jingla jongki ban penor kam hok ya kane ka scheme bante pendep ya ki kamra kelas jokane ka college ka ban ai jing mentoi pat ya ki babun balang khamtam ki samla puli kum kinong ikhmat paitba kila kularu ban yakhun kat bala ban penyoru ya ki jingerap ki baper nakabenta kane ka college khanang bagan kiu bat kanang la ban ai ya ka jing sakri ka bajanai tam hakaliang ka pule ka puthi hakane ka than la punphu punphingru hakane ka sngi da ki jingroi ba ki jingshat balai simenta da ki samla pule jongkane ka Eastern Ri Bhoi College
Dari penpawa ji sungu kerpang iba George Billindo. Kalau poe ke poro biang balayo ia ke bani college ia ka additional building juga college. Sigentin hakani ka program ke pemerintah. Nga penpawa ke ji sungu balai ke kerpang ipi bapi khot ia nga kumu special invited saji siang laong ilade. Nomor bang bakat kumka protokol minister MLA alis nga kum chairman juga KJDC. Bapak invite yang hakani ka program ke pemerintah. Nama ban kamba ai kubegar pang ye ki founder. Ibadoni ye ka vision. Na ka banta bansan ye ka Eastern Ri Bhoi College. Kabalong siya ka jingkarku na ka banta ki samla ki hak bere ki jungi. But ngas ngau bahaka joni ka jongki nong nyalam ki nong sang ye ka ne college. Sibori ki jing e ka di ban mat. Ndai prenge bokum ka taru. Ya seglala ban thom shakmat. Ban poe ru ka ne kadan kumba arpos nem dona netam mentah. But kerpang ya kham tami babu Vincent Nyanglang. Wei naki arkitek la seng la bandai nong saindor. Haji gede bakane ka college. But ya miso solo mahaka imlang ka sayang jong ngi ki khasi. Bagi don ki bakum kini ki rang ba. Haka ba kilala isya ban no senyang haji gede ka pule ka puti. Oh ya ka pore bangalong CM juga district council. Haka pore ba albinus saya khotan albinus don ki jingedai. Ila khot ha week program hakani ka college. Long ba kum nuna ka skimburi. Namar ba ngadon ka CM fund. Haji shangi yo shispa like fly kuror. Nabu mar like lori MDC. Kumpa sanpon du pokror na ka bandai council asset. Ba dengan ada skimburi ka bangong ka CM fund. Ka bangat rai la danga kaun baro khoi ka lai sau kurur. Kalau ngi ai keleng kat kum ka nongrim ka bangi ice cream. Kamdei shu ai madai mata. Wade pi ka college lu nagala juga kum sia madin request do MDC ngapan justify. Kat ka Eastern Ri Bhoi College. Kamdon ye ka infrastructure ka biang nasu it is a must na ka benta juga banai. Don gina mo sendam ko por yang new basulet kular scheme bit keleng. Anda yang baik, habangalong MDC, ngadi banong concern ya kamu sih. Habangalong CM, habanong concern ya ka jurisdiction jongka kasir autonomous district councils. Bada hatu kopor ngayo ban kular, banglating bahaba hangkei te ka basu hap man kopor ka sikisi yang yo kumnu kumlai ikani. Lei ya pen pau ka jisu yu play bangala ban shift ban fulfill ya ka ka bangi kular cepi. Kalau yo bante ye kene ka college. Ai kublei shikadi ya pedu PNC di mana kadau ki kam masyarakat di haban bino ya jingno senyang jung na ka special assistance scheme abang iyo ban plie yang di ka extension building hak di kesi. Jadi kesi ke bakamen kesi ke ba di ban don dak ka jinkermen ba suki ka college ke jungi gelanang kieu syapang syakmat kat nang mi kisna. Tampi kasi ke baningkong bangapoy ni college. Asin ke baningkong bangapoy kemang ha ko por banginang slide ni ka building na ka scheme MP Raja Sabha dan jingno senyang jong barobat kasih. Para hata ka por nang dai ka portelang dengan bakla. Bat imo proy rengkat begitian misteri bat ka korni idang don hang ni pedeng jong ni ka kamrah ni baidang astor ya kani kepada mengiwan ban inspect ya kani ka college man pay ban jiwo ya ka yang ta scheme ko baning kong tam ko ba kani ka college kayo hadin ketu ilai dan bertaru bat babu belak mangkuai don boleh kemau ji oman kapor man khidmat ka bangi kendu idon be kata kaji kuslai ba gumno kani ka college kan kiyo syukra don goi kapor iwan ra ya kini ki scholarship form kumba drop hoteli iwan mare hidana de sa sulong ban ogba pensain lem lo igini de muslim arhajar tra ngam na khlan ngam na syait ba tang ba tang na kadau jung ki khna ngawan ra hi sepi to kan pe lem pensain lem dala biang ngan sawan sim hadin alaisi dan ko wi ka poru ngilai syong wi ngilaya penkheru ya ko wi ka DPR ko project report na ka benta bungi kumba ar kurori ka bungi penkhe
atau kupor ngam iparu imdan syu tengar ngam don hanu no kebentar ka mangala pan ai ke jingsikri nang kebentar ka college hendring ilai hakikat tu nitli ki office ki ba I don lat don liti ban ai ke jingkersian nang kebentar di college hendring usi ka kam ka tempat la ulong hati kisnem ringi poi pakhat pa bangiyok banjilum lang hak ni kesengi pan kan mau ia ki jingtri sitom ya ki dong seng ni college ki khot jang governing body ki bai don hadu ki kesengi ban e pakhat na ka ta ka jimun toy jo fi kum ki kena I pulih ni kham tam eru na kum ta ki ban sawan ban pulih ni ka college kala dei ko wei ki mat ki ba hakmat na ka ta ka jonga na du bencam senem bang simti kum mai male jong deng constituency na mangila sutu ba ani ka dong hathai ka jungi menta kala ron kam shaba pala namar na phishim ya ki school ki bodon hapo ka Eastern Ri Bhoi College don aspatli but ka kumbong I papenskay mene ka quality education ban ai ka jing pak sakri ba biang tam na ka menta ka thok puli ka bit tam ni haban wa kilak tinti mencam senam ni sedang na ka ki school ha ka ba ki don go to meeting ang te po North East Regional Institute for Education ganeri ka bodon umiam mal hata ka po hidang sang ban kre ban wa ka no ka block ba kin simti man pan baha ani ai ki training ki bo na ka benta ki no hikai ha ki school bo phe nga shimita ka kabu bat menta ka ni ka training program ka ba arsnam na kalang jo neri ka ya try bu sen kum I asairu hawe ka benta itip ka di bat ngilaya ya kadi ka training program haman ki school amang ngilay iba kahir ha ki bubun ki report ki bangiyo mencam senam arja ka pra ka don ka ESA report annual school education report ha ka ba nisham ba ki khna school ki ba shong class 5 100% na ki kimla ban puli ya ka kot class 2 kata ri gi shisha amala sutu ba ha ko ka class undon kham salak kham stat ban sutu undon mo puli ba kham bam por ban sutu ban hangni GFA ba aprin jong ka class 2 ba ban puli simpan inujur ya ki arspat li ki school dinata ka daw ninang la sim gini ki thiet ki jungi ini ki tandra ki jungi ha wei ba ka thok puli jong ni ka dong ka thai na sim ki secondary school ki jungi don na pring jong ki babun ba ki khampat yo ka recognition ki jing itu na kaliang jong sarkar la siyo tang ka approval ba kinya sikmat kum ki secondary school munta ki higher secondary school kum ba sausan tli ki don hang ni ka dong ka thai ma kini ki long ta ki feeder ki nong ai ya kita ki khna school na ka bunta ki jungi bangin la ban pun ki ni college sikma amla ban samda ai kubli ya I samla overjoy amar boy layat nadu misam senam swaj boturu na kumta banyo ka government college ni ndai sha bangin yo kita ki ba kungsan tulang bangingin habla ban yang swah la jong ki kijat kaji itu na kalang ko sarkar kan sawan suki ndai ladangin na ladepat ngimla ban yang ha jong ki kijat na try ki sami bun dap ki dat ki jikli na kalang jiki bor ki bopher badipet na ka bantha ka jingnang thok puli ha ka jela hi ko